Tim lai spa lai pusah. Lai spa lai pusah. Hang ning ia lung ia kemena utrai. Balai lai kangu lai kadema dua. You play dragon radu nong wu nong tau. Wai basumar yangi. You play dragon radu nong wu nong tau. Wai basumar yangi. Hak ketang pa pada kon pada mensem bakhoj. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lambat kajing selog jong mensem bakhoj kinan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru ko hanmen ko para hau Jesus Christ sachisin haganay ka kelemat haganay ka step ka bang Iwan ha ka ying khoj yung kantang ka jong blay Iwan banterwa ya kane kamas ke bakhoj Iwan banterwa ke jing terwa jungi Iwan banterwa ke jing duai ke jungi how try ngi ko about try un sngap ke jing duai jungi ngi ko about try un ai ya ke e ke bang ngidon kam ya ke e ke bang pan na u ngi kwa ngi trang about try un kurku kurdo yangi den ma chagadau haba ngi terwa ke ne ke jing duai ke jungi ha ke step ngi de banterwa da ke jing khoj ke danut da ke jing khoj jong ke jing em ke jungi de kumcha ha ke ne khlemat sachisin to ken ko hanmen ko para ngin pen map no trai na ke bancha ki laj ke let na ke bancha ki tam ke duna ke jungi na mar ngi tip shai ha bang ngi terwa ke jing duai ke jing terwa jungi ha bang ngi ai ha trai ke jing duai ke jungi rengkar bat ki pop utrai uno priang ki de ma takadau to ken da ke jing snyoret da ke jing kuslai la ke jong ki pop ngi pen map no trai na ke bancha ki pop ki sang ki bangilale ha ka jing em ke jungi nga pla hau blei badan bor baro bada pi ko hanmen ko para bangilale pop shibun e da ki jing perkhat da ki chen da ki kam da ki jing lek let da ki jing le pala jonga da ki jing le pala jonga da ki jing le pala bakra we jonga namar kata nakarpa de kamari ab khoj kabai sa katei soti ya ke angel bat kiru khoj bada pi ko hanmen ko para banduai na gabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bi ki pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen Dragon radu ublay isneyani Dragon radu ublay isneyani Kristo ma o Kristo ra konong penim changi penim yangi Dragon radu ublay isneyani Dragon radu ublay isneyani Kristo ma ko Kristo ra konong penim jangi penim yangi Tongin ya duai hakane kasngi bangirake kasngi buram jong u Boniface bakhoj u martir pada bishop ni duai na ke benta baro ki breu ki bajar kerteng ha din ke kerteng jong u Boniface bakhoj ai bone u rukhoj Boniface nong ya da jungki unang ya da ki unang ya sai na ke benta jongki
Ngiduairu nagbanca kamansim jong I Lorenzo bandap kong tau pamandagasngi idap ya kajing klat kajing I na kena kepertei sausnem Ngiduairu nagbanca kaying kasam jong Stephen Nong Siang bat ibapen hons im Shanggoi ai boble track and rad nai ki kajing koi kajing kia kerpang nagbanca Stephen berkumjurung ngiduai nagbanca ikun jong ki Ikishan sim Shanggoi iba laklat no na kena kepertei ai botrai un ai I kajing jethat bom cekut akahima kajing u to ai bau martir Boniface Vakuj unyeng kum unong ya sai lem na kebenca jungi kotrai kenang ba nginla ban bat kem bat ban pla da kajing slur ha kakam ya kata kajingej kaba ulahikai da kaktin bat kaba ulashan muhor da kasnam jong u da trai jong yu Jesus Christ ukun jong me beimbat basan sha rengkat bat me ha ga jing long ka wei jong men sim bakut ublei junam la junam amen Kajing pli na kashiki baar jong Paulus pakut siyaw Timotheus. Paulus o apostol jong Christ Jesus kakamon ublay katkum kajing pular jong kajing im kabadon hao Christ Jesus ha u Timotheus kun be jonga kajing ay kajing isnay pat kajing suk na ublay ukpa pat na u Christ Jesus utray jongi nga ay ngu ya ublay ubang syakri ta kajing etip lem kabasngur kumbala le kikpa temen jonga habang akan mau ya pi siniasni ha kijing duai jonga na kani kadaw ngapen kan mau ya pi patpen ki imbiang ya kajingai e ublay kapaton hapo jong pi ta kajing bukti jonga na ba ublay syam la ai hangi ya kajing sim jong kajing tingput hendra ya kamen sim jong kapor kajing it pa kajing atkar namar kata wat le ran ha kabasaki ya utrai jongi lemne yang nga okoi di jong u hanre to shim ya la kabha ha kaching sha stom na kabenta ka gospel ha kapor jong ublei ubala pelait yangi paduba khot yangi ta kaching khot ka bakhot namar padawa ki kam jungi hanre kat kum ka padawa kaching thumu jong u hi pat ha kaching ai pa ula ai hangi ha ukris jisu na do pom chukut pat pala pen pau menta ta kaching wan jong nong pen im Chungi ukris Jesu upala penduk ya kacing yap pada upala penpau ya kacing im kacing pom yap dekat gospel na kabentakan di gospel la thung yang nga unong elap u apostol pat unong hikai pat namar kata ngasya shitom kumba ngasya menta hanre ngam le rai namar nga itu ya uta ubang ngalangit pat ngatip scam ba ula pandri hatu kata kasni ya kaba kala penkam ti hanga kaktin jong utrai Isungu ya ulay ano ba prosper life to life prosper life to life ngakmit kikmasulo Nubakan wan kajing ya raputrai ngakmit kikmasulo Nailo ngayo yara Ngayo yara putrai Ublay nong tau pling pat kendel Ngakmit kikmasulo Nubakan wan kajing yara putrai Putrai uben yad ben Ikjan baklot jong pi Ulong sam tia ne tia Ulong suman upat Israel Ngakmit kikmasulo Nubakan wan kajing
kajing sisya ku try pada penketang yang ia kajing sisya. Haleluya. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kumu Markus. Kaburom hame kutrai. Hakata kapor ki sadusi kila kito ki balaong baom dan jing mipat kilawan so Jisu bet kila keli u ya ke jing keli ki ong. Ko nong hikai Moses ula tho na ka banta jungi balada uhanmen jonguno no breu uyap bat uino yala katunga hanrei klem yokon uta obreu udei bansong kurem ya kata kareu kentei knang ba undub yo ki kon na ka banta uhanmen jongu te ki ladan hanyongut sipara banengkong ula song kurem bat ulayap klem yokon kumta ubaar ula song kurem ya kata kareu kentei bat ulayap klem yokon bat kalaja kumju bat ubalai bat baro nyongut sipara kilayap klem yokon kadue kata ka kentei ro kalayap te ha ka jingmi pat kalong katunga jongno namar ba baro nyongut kiladei tunga yaka Jisu loong haki hato om dei na kane ka daw ba pi bakla ba pim tip ya ki jinto lemne ya kabor ublei na ba enda ki mipat na ki bayap kin om da kim om ya poi kha poi man lemne en pen poi kha ya ki hanrei kilalong kum ki angel habneng bat sapang ka jingmi pat ya ki bayap hato pim sem lapule hakikitab Moses ha kalnong sapang kalau bniap bakumno ublei ulong ho ngalong ublei jong Abraham bat ublei jong Ishak bat ublei jong Jacob umlong ublei jong ki bayap hanrei jong ki baim pi labakla shibun ka gospel try ka jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para manta kesngi ka phang ka ba ngilayos ngau na ka jingpule ka dei sapang ka jingim ka jingyap bat ka jingmipat sapang kajing em jongi kibreu bat kajing shisha kabam dei ublei na kabanta kibayap hanrei na kabanta kibaim kamod ayu kane ka line lane kane ka kentin kaba Jisu ong ublei umlong na kabanta kibayap hanrei ublei jong kibaim namar ngitip katkom kajing hikai jong kabalang hoj kajing yap kajunga kajung pi na kana kaprathei kadai kajung shisha kabamangi ngimla ban lai kabamangi ngimla ban kantai ngi haban yai lengba kana kajung yap jong kamet hanre ngitip ba haden kajung kut no ne kajung yap no jong kana kamet kajungi ngin yo pat sakawai pat kajung im kata kajung im bom jukut kabamanga mapi ngikmelenti ngitip ba hakane kaprathei ngi persang ban long kibar rublei ngi persang ban lebha kalakadiai namar ba ngi don kata ka jingkermen ngi don kana ka jingej ya kata ka jingmipat ka junga ka jungpi kata ka jingmipat ka ba mangi ngi khmelenti kata ba ngi treshitom na ka banta ka jingim lawe ngim don ka jingkut jong ka jingim ka jungi walada ka met ka jungi ka bla thau ka bla penlong da kana ka khendeu kan sayap kan saput hanrei kaman sim ka bau blei wa yang abadi pi kan saim junom dein mata kadau Jisu ang ba ublei ulong
ublay na kabanta ki ba im ngiyos ngaw ba ki Pharisee ki nagi Sadducee Sadducean ki one of Jesus ki bu ka nagi jingkali sapang ka kanega team ka bangidang ekren menta sapang ka jing im sapang ka jing yap bad ka jing mepat kini ki Sadducee ki nagi start an kim sem la nget kim sem la padiang ya ka jing shisha sapang ka jing mepat ki nget sapang ka jing im ki padiang bamakiro akawe gesni ki dei banyap hanrei ka jing nget ka jung ki kata ka jing bom nget ka jung ki labanong no ya ka jing hikai jong Jisu ka dei sapang ka jing mepat ki nget bat kisania haba ki layam ka jing em jung ki kan kudno ka to hanrei em kat kum ka jing hikai jong Jisu bat mangiru nget ya kana ka jing hikai ni padiang ya kana ka jing hikai jong Jisu kam dei kane kane ka jing kudno jong ka jing em ha ka jing yap kam dei ka jing shisha ka dei ka jing hikai bakla jong kine ki Sadducee la ne ki start an ki bang yong dei na mata ka daw ha ka gospel u Jisu ong pi la bakla shibun sem ong ba pi la bakla han reu Jisu ong ha ka lain ka bakadu e ong ba pi la bakla shibun kai ka ba ki bakla namar ba kim sem padiang ya kata ka jing shisha sapang ka jing em balaway kim sem la padiang kim sem la nget ya kana ka jing hikai ka ba mau la ai ba nyindon ka jing em ka ba kham kraw ban ya kana ka jing em ka ba manta kana ka jing em ka jing a ka jing pi ha kana ka prathai ka dei ka tang ka jing sedang la ne tang ka introduction ni la banong ngi yomat ki jing e ki jing blai ngi yomat ka jing kurku ki jing blai ngi em ka jing em ka ba baha ka jing ban yo ya kata ka jing em ka ba pura kata ka jing em ka ba kraw Henry habangi pe ya ka jing em jonga ba jing pi ngi long thik yo le se kum kine ki Sadducee kum kine ki stand an ngi em ha kana ka parthei kumba ngi long kita ki break bom pediang ya kata ka jing mi pat ngim syam langit ya kata ka jing mi pat la ne kata ka jing em ka balawai dei na mata ka daw bang ngop ha ki jing sneu ba per jong kana ka parthei dei na mata ka daw ba mangi ngi le bakla ha ka jing em jungi kumba kine ki Pharisee ki le bakla dei na mata ka daw ba mangi nget ya ka jing nget ka bangi ngim dei ban nget dalele dei na mata ka daw ba mangi ngi kentaj yoble But kum juro habangi em ya ka jing em jungi ka balangkara kana ka parthei ngi ong halade ba ngim don kana ka jing nget lane kana ka jing kermen ha ka jing em ka balawai ka jing a ka jing pi den mata ka daw ko hanmen ko para ha kana ka sngi u Jisu u khot open kan mau yang a bare pi manta ka sngi ngi dei ban khi na kana ka jing bom nget ka jing a ka jing pi ngi dei ban yang na kana ka jing bom shania ka jing a ka jing pi ya kane ka jing shisha ka ba ni la yo padiang ha ka jing em ka jungi ngim dei ban ngim ya ka jing em ka junga ka jung pi ha kana ka prathei kumba ngim sem don kata ka jing nget ya kata ka jing mi pan ngim dei ban em ya ka jing em ka junga ka jung pi ha kana ka prathei ka ba mod ngim dei ban ngop ka nya ka jing sneu jo kana ka prathei ngim dei ban sha ba kana ka met ka junga ba kana ka man sim ka junga kan yap jelop ha ka jing sneu ha jong kana ka prathei ladang asya ladang ailat baka met ka junga baka mensim ka junga kan ngop ne kan jelop ha ki ne ka jing sneu jong kan ka prathei ne ha ka jing auria jong kan ka prathei klempep dalele nginom yo mat ya kata ka jing shisha ka ba mangi ngilayo no kris ka dei ka jing mi pat bat ka jing kiu ka jingi sha ka jing em bom jugut lana kata ka jing em ka ba kraw ka ba mangi ngi kmelenti den mata gadau hagan gasngi token ko hanmen ko para ngiduai banyai ti yala dei hau Jisu banginang don sho kata ka jingai na ka banta kane ka jing hikai ka bangila yo no Jisu banginang la ban tresu tom sho na ka banta ka jing em bom jukut jungi kerpange nginang yai duai na ka banta kitu ki bom ngai lana kitu ki ba kentaj yang ngene ka jing shisha ka ba Chris ulahika yangi ngiduai na ka banta kine ki jing e ha kane ka mas ka bakhoi and your Jesus Christ Amen.
จงเงินแย้งเงินพลายละกระจองกระจิงเงยงาเงยเฮาเลยปาบดันบอร์บารอน้องชาวกับแบงวัดกระทิงเดาบาดาวจิสุคริสคนดอมารวยจงูอุตรายจงียาบลาพนดอมันเซมบคุดยาบลาคานากามาริอาเทสุตินาสานักนายอุลายาบลาเทบิวลายาสกบิยาหากสนีกับลายลามิปาดนิกบิยาอุลาคิวชบแนงอุชองสกมานอุเลกปาบดันบอร์บารองานใหญ่ทาวมันเซมบคุยหากบาลังคาทอลิกบคุยหากจึงสลอกกระคุยหากจึงปัดหากจึงปัดกระดอกบัดหากจึงเอ็มบังจุกุดอาเมน Lai spa ndri pundriu. Doduai ko para baka jeng kenya jenga ba jeng pe kan long ba priang hu nak ma dublei ku pa badan bor baro trai priang kenya na ti jeng pe na ku banta ka jeng ro ba rom ka teng jeng u ka jeng man to yang ngi ba balang ba ko jeng u baro ko we Da kaba shania ya ka jing sngew sun e jong me kotrai ngi yawan shitraham lembat ki jing trua sha ka duwan ba khoi jong me khnang ba leng ba ka bor pan khoi jong ka jing e jong me an sat khoi yang e da ki ne ki jing ma ya da ki ba ngi wan shakri me daw kris utrai jong e amen utrai don rengkat bat pi to kan ti wela ki danut to ngan ngu try oblay jongi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing pan em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blay badan bor bat bom chukut namar la ai nam yame haba ya ro ya ki ru khut jong me bat ka jing sha shi tom jong ki en pan pau ya ki jing phala ka bor jong me ha ga jing isnei jong me ai ka jing shirham ya ka jing ei jong ki me ai jing klan ya ka jing sha jing ya sha jong ki ban me ai jing job ya ka jing ya le jong ki leng ba trai jong i u Jesus Christ namar kata baro ki jin tau ki ba habneng bat ki ba ha ka khandeu ki ruai ka jing ruai bat thamai ha ka jing ro ya me bad mangi rengkat bad baro ki kan hon jong ki angel ngi pertajam ban ngi penbana klem sange Play
da sha melong bu khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpat me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi da ka bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kaman snobha ula priang ya ke jing shashitom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hagaju kerkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai bad bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga ka jumaya jong ka junge Kata sin bangi bang yule bangi Namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya par ka jing me pa jungu ngi trwa ha me ko tra yuk po jong ka jing im bad ya ko khuri jong ka jing pen im ngi dai ngu adam namar malanyew yangi ki babet ban yang akmat jong me bad ban shakri ya me da ka bas ngi red ngi karpat ya me bangi ki bayo banta ha ka mat bad ka snamo kres ngi long ki ba lapani tali ka we daw men sem ba khoj tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang ha setelah ka perthei bato penjana ya ka ha ga jing e rengkat bado Francis ukpa ba ko jungi wol bad marwen u bishop jungi ka kan hon ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lem ru ya ki henmen ki parashan rang bad kan thei ki baliothia da ka bakrmen ya ka jing me pat bad ya baro ki bal khlat no ha ga jing isne jong me to priang ya ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria thesuti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kirkhoj ki balapens no bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jing embom jukut bad bengini ro bad pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kalong hame ubleu pa badan bor ha gijing long ka we jongmen sem bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumblah hukum yang ngi dau nong penem bad kumbal hikai ngi raktin blai ngi nod ban ong ko pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj ka teng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha kandeu kumba habneng pa yang imta ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama yangi krengkang jungi kumba ngirogi ma bi ke beles nil yangi badwat yalam yangi sha ka jing pen shoy henry de panla yangi na ka basneu to panla yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabor na ka pop bagin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba
ngi dengap kmelanti ya kajing kermen bakoj bat kajing wan pat jong nong penem jongi o Jesus Christ Namar kachong me kalong kahima. kajong me kabor bat kaborom jinom la jinom kotra Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me kajing suk ngai pi kajing suk jong ngai pi wat pe ye ki pop jong henry ye kajing e jong kabalang jong me bat ha kajing sbon jong me kai ha kai kajing suk bat kajing atali kawai kat kum kamon jong me mame ubim berbasan syar junam la junam amen kajing sukut rai kedan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya kadak kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi Tuhun lang hak mi kun lang brod jong oblay hak mi obakin no egipop jong kaprathai suk yang ngi bala shakhat sha kan ka jing khawai jong ukon lang brod ko kan rat ram shong hok man rong apo ka ying ka changa han reis ong kang de tin ka man sem changa kan sakhya hi kamat bat krisnam kris kan ri bat kan lam ngi sha ka jing em bom chukut amen
Tong in ya duai. Đào mình sim bậc khối trong mẹ có trai to sân xa rê nghi kỳ ba mẹ psa đã cầm mét bắt kas nam trong ô khôn trong mẹ khăn năng ba nghi kỳ ba pla ya mẹ om tăng đã cái tin nê đã cái bor kren Henry đã cái cam ba đã cái chứng sĩ xa ru nghi long kỳ ba bed ban rong ha cái hima beneng đào Chris ô trai trong nghi Utrai dan rengkat bat pi Ublay badan borbaro unkur kuya pi Ukpa badukun Badman sem bakut Amen Tole suk Ij basakri utrai Da kajing emba baha jang pi Ngis ngamu yaw blay She's pastor pusang. Jesus Christ. Amen.